Shubor nakaslem jong unong san Hima. Haka khat khandai tari ubnai nai weng arjar pasau daki Spah Ngut ki Paidbah nong shnong jong ki hendu tuli ki shnong ka than wa lingdo West Khasi Hills kunthupro eki khna school kile shimenta ha gijingai Paidbah ka jai lani ka peace rally banpun paw ka jing Pynrem ya ka jingsha Nongpynïap unong hikai ka Presbyterian LP school Nongpynïap bat ka jing persha ka bajur ya ka jingjele jong ki nong di kiat hapo ka shnong Nongpynïap West Khasi Hills ya katiga rally la penlong daga senjuk nong senshar shnong Henry shnong central wa lingdo yak bala sedang ru nak shnong Nongpynïap na jan jong ka school daga jing penlong ya ka jing sngap jar ka ba shiminit bat penkut ru ya katiga rally ha shnong wa lingdo daga jing alang usamla shempang tersa secretary ka senjuk nong senshar shnong Henry shnong central wa lingdo ulaong baga jing tmu jong ni ka rally kalongkum kadak ka jing Pynrem ya ka jing sha Nongpynïap bat ka jing persha ya ka jing jele jong ki nong di kiat be an hapo ka shnong Nongpynïap laban kedo hang ni bahaka step senya jong ka khat a tari ubnai nai weng arjar pasau haka por kumba shibeje ye uwe unong hika jong ka school Nongpynïap ubabu boxstar solang san posnem karta nakashnong mau klam nong pendeng West Khasi Hills ula sha Nongpynïap dusman dak ba shaot na updot yak bela jaru haka we ka jaka hapo ka shnong Nongpynïap ha uwe Briew ubala tip kerteng kum upiswel langrin yak baki pulit ru kila yo ban kemno ya u Ni Pynrem, ni Pynrem, ni Pynrem, ni Pynrem, ni Pynrem, we want justice. We want justice. Jingim. Patok. Jingim. Patok. Patok. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Kanjiku jengin ka senjuk ko sensar shnong di shnong sensar ondok kalong ba itu keputusan da kalong bangin Pynrem yang Nongpynïap Briew ka blajia ka kar trek tau punai bat ka baar kalong ba ni pauri ka ji persya ya ji bun bat ji jelai jo kini nong di kiat pat be ai apo akan daga area jo senjuk di shnong bat kam tam be ka shnong Nongpynïap te na kaliang jong ikum ka senjuk hakne ka rali ka ba mentang kwa ba karena karoli ko mamtang berpau siya ka pertai baru kawai berkutam eh ko jo kini ki ndil ki shnong bana kaliang jingi ka senjuk ni persya jur ya kana ka jingi kiat pathar jo kini kinong shnong hune bat na kaliang jingi ka senjuk sa sim da kisin jam bangin radin khong na ngi khang sindong no ya kini kinong di kiat pathar badon ko kana ka area jong ka senjuk